Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hadi ke Jingmut tanda jaga Shillong Municipal Board ban pentre yiki kam penroy haki jaka ki bahap hapok ke Jingpet Jingmi jaga Khasi Hills Autonomous District Council UMDC ke Laban mau prem ubak Riki Khuslai ulong bagadi ke Jingya light ke District Council bat ke deru ko weir ke Jingtmu ban penduk pendamno jaga board jaga District Council ulong bala daga District Council ke duk nang ke Than Laban kini ke besyak tak tam namar bahalaban ki Nongthep vote Khasi ki Tang arpusau person lani arpusau naga shispa bat kebatam nang ta kidai ki wepat ke jait benrio bat ada pendu ke District Council habanya le election da ke ward yang bagi Khasi kinam job teleleru hi the people ya kata ke benta ngajui ki program ru badan ladan ki rurang ba ki ba bat moi ka kadan ka ba dehi haka kam san pertai kila kren shai bangim ko ya ka dual power ko anak badan be tanggawi ka power tidak pipet menta saka jinglet ka government jungiru da ka bamburam ka District Council te penibet ba da kalongsa komne da ngimyaki ngimyakun ngamarwing ong ipi ngamla ngamban si yaladi ngasmu bala sai leran jubab kumno ki nongte penjob yang te hangahi ngasmu ba labun ki move ban pendu pendam no District Council te da gadu gadam ke District Council ngigum ka jadi benrium ki dewan kemau ba sisin hi bam dan chu ka District Council lakut mdan chu ka dobarsnam ka sengkete seng samla mono banyada ini kumili hapo sor kamtam kum halaban da kawan da kawat member election timut naikkan chu ikin temun ngila sai dan kam Khuslai ngi hablit kalapat bari da kawat member election te ngitre minum la ban job bari tang arpu 100% kinong thebut ki bari ki try jela ki ba hab apo ka jing mo konsulsi jong ka Laban kalau ka jing ka ba khaw kin jing sisa ka sarkar ka ban it jengi di kadai ban ai ka bor ka kerdan kanang bangin yada bari ngidan hanya ban yada ka District Council ha kadan dai ka jing duna ha jing long bri ka bun ki jing duna bari ban ang ban pendono da ka bayurat kumner kom te kalong ke ka basosi kum kane ka jingja ka bamantas ngiru da ka khat nginya kran round table nga thai la man solve ka problem the Indian of the day it's a political will if it is namanta ka jinghane if it is namanta ban pendu pendamru te ka kta ma sibun yanga kumu MDC bala sa ajit bari hanga hinga skoba kadang ya kisi ikumba ka District Council kanang tulot dua Pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala itho da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba phinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ko ba pi hap pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang east Khasi Hills pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India